Kajantia National Council JNC Cleariat Circle mentakasngi hapok kajingalam working president iba Diamond Barre ringkat bat general secretary iba Sembo Sumer kalalet banyak kendu markhmat bat usaid engineer ka Purbanchal Buildtech private limited ka bapet ya kajing tray marabat ya ka surok ba kathan Cleariat haka bedai bat kajingmi palat upumpum nakani kajing shnaya uni surok ka balakta shikadai yaki nonglet nongwan ki Paidbah ki basa marjan bat khamtam ki khana school ki bayat lengba uni surok kumban chupan kan mau baka JNC Cleariat Circle dang hakini ki khandiat tayo bala dep kala pharu daka Jingbthah sha deputy commissioner is Jingbthah Hills district bankerpat ya uban patha ya ki nongshna ya uni surok ban senret arsin chisngi khamtam hakapor besit kasngi baring khyang ka khandau kat baka jingshna kadang yat khanang ban pendunai ka jingmi palat upumpum hasurok yakani wat laudisi ula batharu henry layu ipan ban bo omsham labut satya yakani ka Jingbthah halor kani ka kinong yalam jong ka JNC Cleariat Circle kilalet banyak kendu markhmat bat u engineer ban kentu jor ya katanat jong u ban le ya kabadon kam khanang ban lat ni ka jing sha khata jong ki Paidbah bat kumju ki khana school nakalyang jong u engineer ula a ka jing kular ban shimkhia kata ban senret ya ka surok arsin chisngi ngindang Peitngor bha bat ngin sabut dian ru na ka bantaban pensisha balabot ya ka kular ong working president ka JNC Cleariat Circle namar ka kot ka khia hi jong u Paidbah ka deban long ka bokong san e